Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Deputy Commissioner Jong Bhoi District Hinden kasngi kakhat sau tarik ukelalengkot arhajar arpoar kelapente Paidbah bala pelat ya draft electoral rule nakabenta jong kisan teliki constituency Bhoi District baken thop ya ka umsning umroy nongpo jirang bat mau hati haga jingelang ka balapan long ha conference hall jong ka office ka Deputy Commissioner Bhoi District ya kene ke electoral rule ka bala pelat Paidbah hinden kasngi lapan mi da ka basyem ya ka tarik jong benai kelalengkot arhajar arpoar Katkum ke registration of electoral rules siejar khnai spa nrupho. Ya ka kopi jong kene ke electoral rule kabelapen mi hnen kasngi. La banyo na ko office jong ka deputy commissioner Bhoi district. Batru haki polling station ki badan haki constituency bapher jong ka district. Komsi benta jong ka jing pelat Paidbah ya kene ke electoral rule. Lawan ru ban shementa hakane kasngi dakinong yalam jeng kiseng san Hima bapher baken thop nadu ka HSPDP ka INC PDF NPP bat ki wei de hakabana kalyang ki electoral registration officer bat ki assistant electoral registration officer kilayo ban IT ya ko kopi jong ka electoral roll hakajo ka po lengba kane ka jingelang ka deputy commissioner jong Bhoi district ka kong RM Korba Kabu ka jingkentu bat kerpat iki samla ki bapule syabar jong ka jella bat ki bala biang karta ban penrung kerteng yala die bakin apply da ka ba download leng ba ka application ka bala banyo na ka website www.nvsp.in publish ka electoral tama ka jini ka validity date ka date January RR ya gitu baru ki kena ki ba madap prasnen la ada ban ai ki kapten juki di biang ila ada ban penduk electoral dan kat lang ki dan laptop ni polling station ka tmai ru mila redefine ki legislation kat ka agreement ki bani together with ka ki political party kat ka jing menjol jing ka election commission India te commitment ni dan kumba praja gap ki kena ki bakam baru apa electoral rule nilala ban bridge that gap mata kisah sangkat sanspa ki ba lempat yo ban bendung ke electoral rule te ya kan ni ke the ongoing process ke bang ki kila ban dulu khat lo upon maria dakat prasna but kan ni kala di online so they can go online and enroll already da ka ba ayat tan ki kot isla ki ba biang ki ban supporting ye ki ka claim ka jong ki te tang ka tahi ba ye ki electoral road ki ba mila pelat medas ni mila han ko she ki south ki political party kata ka INC ke MPP HSPDP bat PD